khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingleh donbor bad thombor jong ki shipai Border Security Force ïa ki paidbah ha ki jaka khappud kam dei shuh kaba dang thymmai. Hynrei ka la ju jia na ka por sha ka por bad ïa kane la sakhi dang ha kine ki taïew ba la dep ha ka 28 tarik u Nailur 2023, ha kaba ki shipai BSF jong ka Bagdi Border Outpost ha ka por 4:30 janmiet ki la rung jubor ha ka dukan jong ka Kong Tilian Lyngdoh Lyngkhoi kaba don ha Bagdi, South West Khasi Hills District, bad knieh jubor ïa ka shini kaba don kumba 45 byrni eiei. Katkum ka jingïathuh jong u khun ka Kong Tilian, u Banshimbor Lyngkhoi, u la ïathuh ba kine ki shipai ki la knieh jubor ruh ïa ka shini kumba 45 byrni, kaba la kot sha 1 lak tyngka duna ka pisa eiei, da kaba kynnoh ba ka dei kaba mut ban khaïi be-aiñ sha Bangladesh. Hynrei ka jingshisha ka long ba ki mut ban die tang ha ki nongshong shnong bad ha ki ïew. Na ka liang ka trai dukan ka la pyrshang ban ïasaid bad pyninia da kaba ïathuh ïa ka jingshisha kumba ka long da ka jingthmu ban ïoh biang ïa kata ka marbam ba la shu knieh jubor khlem nongrim. Phewse na ka liang ki shipai kim shym la sngap bad hadien ba la leit pan ki la ai daw ba ki la aiti ha ka tnat custom. Katba ka jingshisha ka long ba kim shym la aiti ha ka tnat custom, hynrei ki la die kylla ïa kata ka shini sha kiwei pat ki briew. Ha kaba ïadei bad kane ka jingknieh jubor ki BSF ïa ki marbam jong kane ka longkmie, ka KSU South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u samla Forwardman Nongrem, da ka jingsngewkhia halor ka jingshah pyndik jong ki nongkhaïi kiba dei ki Khasi ha ka thaiñ Bagli, ka seng mynta ka sngi ka 10 tarik u Risaw 2023, ka la leit ban ujor ha u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District. Ha ka jingïakren, ka seng ka la dawa ïa ki bor district ba kin tuklar ban shim khia mardor ïa kum kine ki kam pyndik ïa ki kup shiliang sem shiliang bad kaba pynsyier bad pynrit mynsiem ïa ki trai ri trai muluk. Ka seng ka la dawa ruh ïa ki shipai BSF jong ka Bagli Border Outpost ba ki dei ban pynphai ne siew noh da ka pisa sha kane ka trai dukan, bad khatduh ka seng ka dawa ruh ïa ki bor district ba ki dei ban khot ïa kine ki shipai BSF ban ïakren khnang ba kiba kum kine ki jingshah pyndik kin ym jia shuh nangne shakhmat. Nga dei na Nongstoiñ, kyrteng Banshimbor, and nga shong dukan sha Bagli, South West Khasi Hills, and ka dukan dei jong i mei, Kong Tilian Lyngdoh Lyngkhoi. Bad ngi la shong dukan shatei 10 snem la tam sha shalor. Te kane ka jingjia ka long ba BSF ki la wan knieh ïa ka shini jong ngi na ka dukan jong ngi, ha kaba la jia ha ka 28 tarik jong une u bnai ba khyndai. Te ka long kaba la shu long ba wan knieh ïa ka shini namar ngi ïaid beit, ngi supply hapoh India, hapoh Meghalaya to Meghalaya, ngi die khutia hapoh dukan, te ka daw ka long ka aiñ kaba la pynkheiñ da ki BSF. Te nga sngew ba kyrpad lada ngi la wan complain hangne hapoh DC ruh, te ngi hope ba ngin sa ïoh biang ïa kaei ba la shim BSF, wat lada ngim ïoh shuh ïa ka shini ruh, ngi dawa ki BSF ban siew biang katkum ka jinglut jong ka bill jong ka pisa ba ngi thied ïa ka shini. Kumba katno eiei, kumba? 45 packet, ka kg ka long 2250. Namar la shim BSF. Te nga la leit ïakren ruh hapoh BSF, nga la pyni ka bill ba ka don GST, ba accept ruh, ong ka la dier por, hynrei ngi kaba ngi shong dukan ha Bagli ngim ju ïoh ta ka bill ba lano lano ba ki provide GST. Lada ngi peit, lada ngi leit lade ruh ha Shillong kim ju ai ruh ka bill ba provide GST, ki ai beit ka bill ba shu thoh da ka kti. Te nga la batai ïa BSF ruh, ong ba ïa leit bad nga ha Shillong, leit experience. Tang shi sngi bad nga leit experience hapoh Shillong, leit thied mar lang bad nga. Te lada ki ai ka bill ba wat GST te nga ruh ngam lah ïeng mar wanrah, te sngi hynrei kim ai ruh na Shillong, te ngi ruh ngim lah ïeng hynrei ha kawei sngi, hadien shi sngi nga pan ïa ka bill ba don ba GST, te la provide na Shillong, te nga leit pyni ïa BSF, tangba ki ong hana ba la seize, te la seize ka shini. Te ka long kaba be-aiñ pat namar ba ngi rah ha India, hapoh India, ngim rah ruh shawei pat ka jaka. Te ngi die tang khutia hapoh dukan. Nga la shong 3 snem hapoh Bagli. Nga khlem pat ïohi ïa ka jingleh jong BSF kumne. Hynrei naduh ki change ka service, ba ki BSF ki change man ka snem da bakla nga. Te da ki wan kiwei BSF, u BSF ba u don mynta te u leh donbor sha. Namar u ki ong CID u, te um ju don ha ka uniform, u don ha civil dress, te ka long kumba shu tuh ïa ki mar ki briew ruh namar kam dei ha duty jong ka dress ki uniform. Hynrei u don beit civil dress te kam ïahap ruh ban shu tuklar ma ïa ka mar ki jong ki briew ba don ha India. Te kumno kata ka por ba u wan shim ïa ki shini dukan phi u phong uniform ne civil dress? U CID um phong uniform ruh, hynrei ki don ki BSF pat ki da kiwei ki phong uniform. CID u shu wan hadien u ong ba phi la bakla kit shini, phi la kit bun, Te nga ruh nga la jubab ba kylli ïa nga balei phi kit bun, katno phi die. Nga ong nga die khutia, nga die 15 bosta ruh shi sngi die khutia. Te BSF pat u ong kumno phi ïa die katne ne phi lah ban die, hynrei nga ong nga stock shane ym dei na bynta ka ban supply sha kawei ka ri, hynrei nga stock na bynta kane ka jingkiew dor jong ka shane ha kawei ka sngi. Namar phi da peit thuh ka jingkiew dor jong ka shane, phi ïohi ba ha kine ki bnai ba la dep ka shane ka shong dor 2000, te hadien ka nang kiew dor shuh shuh 2100, 2150. Te mynta phi da peit ka shane ka la kiew dor naduh ba la shah kem ïa ngi, ka shane ka kiew dor 2000, 2220 mynta ka la kiew dor ka shane. Te ngi pyrkhat na bynta ka jingkiew dor ka shane, te daw ngi sah stock ïa ka stock ruh. To mynta ka sngi na ka liang jong ngi kum ka KSU South West Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ki paralok parasnam ba ka don ka jingpyrshang, ka don ka jingkhñiot jubor, ka jingthom jubor, ka jingknieh jubor jong ki sipai BSF ïa ki marbam na ki paralok parasnam ki jong ngi kiba dei Khasi hangtei hapoh Bakli ka 28 tarik jong u bnai ba la dep. Te na ka liang jong ngi ruh mynta ka sngi ngi la wan lang ryngkat bad ki trai dukan ban buh ïa ka jingujor ka jong ngi ha khmat jong u DC. Ha kaba na ka liang jong ngi, namar ka long kaei kaei, katkum ka jingtip jong ngi ka long kaei kaei kaba pynsawlong noh, ka long kaei kaei kaba ngi sngew ban pynrem jur ïa ki BSF hangtei hapoh Bakli border outpost. Namar haba ki shim ïa ka shane 45 kg, bad haba ki trai dukan ki pyrshang ban leit kylli ba shano phi, ïa ba dei ba ka shane, ki ong ba la dep seize, la dep aiti ka custom. Hynrei katkum ka jingïoh jingtip ka jong ngi ka long ba na ka liang jong ka tnat custom kam shym la ïoh ïa kata ka shane kaba na ka liang jong ki BSF ki la seize ha kato ka sngi. Te kane ka pyni ba ka don kaei kaei shalyndet, ka don ka jingpyrshang ban thombor ban pyndik ïa ka Khasi. Bad don ruh kiba ong, ki briew hapoh jong kito ki thaiñ ki don kiba ong ba ïa kata ka shane na la dep die sha kiwei pat ki jaitbynriew kibym dei Khasi. Te kane ka long kaei kaei kaba pynsngewbitar ïa ngi kum ka seng. Bad ha kajuh ka por ruh ngi sngew ba na ka liang jong BSF ba lada kim lah ban pynphai shuh ïa kata ka shane kaba ki la dep seize ruh, hynrei ki dei ban siew ïa ka bai lutksan ïa kaba na ka liang jong kine ki trai dukan ki la pynsngew lane ki la pyni lyngba ki cash memo ki jong ki ba ka la don ka jingduhnong, lada ngi kheiñ pisa ka dang poi da ki lak. Te ban shu leh kumne shi kumne ka long ba na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym lah ban shu sngap. Bad ngi, bad dei nalor kata ka daw ba mynne ngi la ïakynduh DC. Bad na ka liang DC ruh u la ong ba un sa shim khia, un sa phah leh ïa ka inquiry ha kine ki sngi, ha kine ki sngi ban wan. Mynta lane lashai un sa phah ïa ka inquiry na ka liang ka DC office. Na ka liang jong ngi ka seng ngi kren shai ba lada BSF u dang bteng ïa kaba kum kine ki kam ka long ba na ka liang jong ngi ngim banse ban hap pyrkhat da kumwei. Namar ngi sa ïohi na ka por sha ka por, ngi sa tip na ka por sha ka por ba ka don ka jinglaitlan ha ka la ka long ban kit ïa ki mar ki mata na India sha Bangla. Hynrei ngi ïohi kiba kum kita ki mar ka long ba kit da kiwei jaitbynriew kam don ka jingshah pynthut. Hynrei haba u jaitbynriew jong ngi u pyrshang ban kamai jakpoh, u dei ba im jakpoh, uba la shong sha kito da ki phew snem, hynrei u shah knieh da kaba shah pharep pynban da kumne da kumtai. Te na ka liang jong ngi ngi dawa na ki BSF, bad kajuh ka por ngi kyntu, ngi dawa napoh jong ka office DC jong South West Khasi Hills District ba dei ban pynkloi ka inquiry, bad ha kajuh ka por ruh ban bthah mardor ïa kine ki sipai BSF ba ki dei ban pynphai noh lane ki dei ban siew kata ka bai lutksan ïa kaba ki trai dukan ki la duh na ka daw jong ka jingshah knieh jubor ïa ka shane kaba ha ka jingshisha ki mut ban supply sha kato ka ïew kaba don hangto hi. Te ha kajuh ka por ruh na ka liang jong ngi, namar ngi ïohi na ka por sha ka por ba ha kiwei ki jaka ba na ka liang ki sipai BSF ki shah thombor da kumne da kumtai. Bad ngi la pyrkhat ba ki sipai BSF hapoh South West Khasi Hills District ki long, ki don ïa kata ka jingïatreilang. Hynrei phewse kiba kum kine ki mih. Bad ngi ïohi ba lada ka long kumne ka long ba ym slem ba ki paidbah lane ki paralok parasnam jong ngi sa duh jingshaniah ïa kine ki sipai BSF. Namar ha jaka ba kin pyndik ïa u khar Bangladesh ba wan tuh maw, ba wan tuh, wan pom ïa ki diengkwai kumta ter ter hapoh jong ka jylla ka jong ngi, hynrei u pyllait lan ïa kiba kumta, ïa ba kum kita ki briew, phewse u harass pat ïa ki briew jong ngi kiba pyrshang ban im, ban kamai jakpoh da ka lynti hapoh jong ki thaiñ. Te ngi la kyntu ruh ïa u DC ba u dei ban khot ïa ki BSF, ïa ka meeting BSF, khnang ba ngin ïakren shai haba dei bad ki jingshah thombor lane ki jingshah leh jubor kiba man ka por jong ki paradoh parasnam, khnang ba kiba kum kine kiei kiei kin ym jia shuh nangne shakhmat.